Shubor nakashlem jong unongsan hima. Uskatri ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Manuel Badwar henne kasi ulather da kabating ya ka sarkar BJP ka basanchar ya ka New Delhi kaba Klem Island ya ki padba riunge jang ka balang kathlek banyat ya ka procession jang ka sni utrai slatlai uba Badwar upen ramjur ya ka jingkhang jangki pulet ka nong ba Delhi bat ong baka jing aidaw ka jangki bakan penthot ya ka shongsuk shongsan kilong tangki daw ki bomshongnya Shushu ulo ong bakum hakisnam balalet umintri rang ba do kari Narendra Modi ulet keleng-keleng ke perthai banlet yakendu ya ki bishop ne kiling do bat ki kristan ba pero-per ulo ong bakani kawan ra ya ka jingma ha ka emlang salang namar ki shupen i tang kanam henrei ha ki kampat kampau ula bo jing keliru yau konrat sangma bat ki wede ki menteri ka sang BJP bakin le bat ong ayu shapang jong kani hato kin pendram ya kani ka jing sha le jong ki riunget ka balang katholik ha Delhi ne kin jisngap jar halor kani Kumaci ong na mam de kesir menikong do bangila ekran spang kini ka jing pher ka sang perthai kini ki senam ki balayan bat suki nge i ba ka jing rum kejan wat shaki state ki ba khamlong liberal ru mata ki state ki la long extreme kadal hin pat ju osngo ban ong ba kin kham te namat ka de ka national capital to mo kumta ka democracy kumta ka secular state ngathai ka Delhi kam de ke bala man khang ke but ka jing ai nya jong ki pulen bong ba it might disturb the law and order situation ka long ma shu ong na kam dong kam shong nong de dia ru ke te ban ong ba ka ni ka jinga precision kam ya ha ba ka tradition te pin ong ka tradition ni yu pa India habangi ila ong ba ka di ka secular democratic republic jong ka country te ban ong banum sha banyak precision tang jong pam sandi ru te kala long bet ke namar ba kat ka kom ki kristan te ka pam sandi ko good friday ba ki easter te ka di ko wai ne ki ba long ka ba kham don kam em ka ba ngi kom ki kristan ngi bot ba te ka jing le jong ki ka pen i ba ndai e ba ong ba pen i don bor ndai ka pen i ba ki kwa ban pen hun tang ya ta ki hindut ba ka agenda jong ki ke te ka kalong ba susi ba ngimpat dios ngo na iru manu ba condemn ya kani te ladang ibu prime minister ba bonsin menchim snem na maklanga por Christmas u reach out iki Christian ma ulet ikan do iki bishop ba pero ikan do iki kristan ba pero te tu ka jing peni ka nong ma peni ya ka man shi peni tang kana ndai haki kampat kampau te ha ba ki kampau mata kawan ra ya jing ma ke imlang salang haki tu ki state ka ba pipis ngo ba pick up pen hon ni ki voters la jong ni ta ki lidan la jong people wana ta ka agenda hindut ba pikhang lenti te kan kata pat em showe tu kumi ki pajet mu chu ong no kham tam kum ha Meghalaya ni ka bangi khlan ba hi ka ja kata ka jino kristan mo ngam pa ju i bangin khang lenti anu te akermen hi ba mdei e patang mangi mo ba kondam me kani ngi tangi kondam ngada kondam jor ba hi te ban pen i pan nge kwa ban pen i na ka yang ka sarkar ka chief minister jungi nong yu shang kani te ka ni ka parti BJP ru kidan mo ni ki leader ki bahe mde la long balong minister ru kidan kin ong yu shang jong kani pat kidi ban ni kondam kani kam de shang politics kani ki should they be tang kata ka secularism jong ka state jong ka country as a whole kam dei kan man kata namal ba pila sutu an aba pi ya akan ni kan ti wan mot kan wan jing suk te kan wan la jing e wan yang hang ni ro kada ki khewen su ki pan hang ni pan te kanung itanap gen kata ke imlang sa lang mo tingi kan men hi ba ka kade ke ka ba ngathai ngam dei ba ong ban ngin condemn tang mangi kom ki pa kristan handai kum kinong shong bat kata kinong shong jong Meghalaya la ta ki dei ki wei na ko wei kan nyam ru na thai ki khap condemn ki ken bakim island e ban ong ban le ko me kan ni ru te kamla ban long ka ni ka de ka condemnation of the highest order hi la ta people khat na ka liang jungi te ngi da ong ba hi pa kam dei ru kong ko de bin yan te bat ngi kermen bi ba ka sarkar Meghalaya kan pha da ka written condemnation mo ye kan ni bat kan pen i hi halaka jing shong nong dem jong la jong bat
kata secularism juga country as a whole juga state juga ike dia ban syong bahai ke ban dia ban khang lenti no ru ni kum ki Kristen ngam thalai hi ni Kristen di ki basniu ngim kwa hi ban ya sniu ban no ru andai ban ong pat bakin le don bor hadu kan ni pata ka syong pat ma tingi don kam hi ba state ru hang ni ho an asu thu khantam ke NPP le te ka yasno khtilang andai kata ke NPP apa ka kwa mani sno khti kwa aji mantoi andai ki dan pat ki pot ma pa phemla man her sut hadu ata ta ngi kwa hi ba chief minister on condemn ngi kwa hi ba ka sarkar MDA ma tu kan condemn ni ban ngi kalman hi ba condemnation kan man kham kloi ta ngi na kaliang ka congress ban nga na kaliang ka met chu ono nei la di hi nga condemn jod bah hi ni ke ka baca tangat tai kompresi bon pet hi kerkomnya ka BJP bat kerkom reach out ma jong BJP syakaniam Kristen syakaniam baper ka babon sin hi PUE ka ki khiwen ma hi tangah por election telada ki suthu baki dan ki state kom ki Kerala ki dan ki state kom chu ong no Shasau ki baka Christian community ko he ngapet nga ka timing ka jing late jong PM man ya kendo ban reach out ya ka Christianity ma kalau penpau pelanyi kan ba ki like tang na ta ban yo vote tam chu job no tang itu for election ne la ada per election te ki ya bi ka che bi ki mon te kani ke ing thai nga ka report ru dan ka condemnation kala juan hi barbar ne ki organization ba pher na du na po US na America e ru ki la dan hi ki briu ki bala ra e kita ki tien kan man ong ban condemn te kam na pek pat ka long campaign kata ka jing kwa hite banong banya nya imlang salang banya imlang kan ban pensuk ban san mo kata ka secularism nga ihi ka de tang ka political gaming tang man job election ndai ha bakut hite kam dan hi kan ta political will pat banong banya kulum lang bar okhat kan ki niam ki bo pher ne ki dan hi kan ta ka jing kwa ban yu doi te ka long ka kawan ra jing ma ke imlang salang kawan ra jing ma kham tam mingi ki pai ki banang red ma kum ka Christianity li te ka kan no persen kan dan hani India ba ko we te ka tu ke bangi hap kondam khanang bangin pin bangi kum ki state ki baret makanaru bat kum ka state ka ba khambur ki Kristen makanaru ngi di pin pat bangi syong ka nya kanong dem jong de chu island kat bagi mon magi kata condemnation ke di ban wan nomor okhat hi nomor okhat liang hi nang ne po me halia tangat tai